Kani kedai All India Radio Shillong ka khubor ban puli da ilu setas im. Kini kilong kimat bakong sam jong ka khubor. Pinkan mau Vice President M. Venkaya Naidu bat Menteri Rang Badu Narendra Modi ya usin yang bakinong ya light luit kari kila no ban wanra ya ka jing light luit. Ha ka jing rakhi ya ka sngilong khosnam jong ka Quit India Movement. Penlong jingalang ki he ki han jong ka Mizoram bat Assam ban wengi ki jing e jong ka jing ya ka Japur hapdeng jong ki. Bat Pat Jing To u MLA bat MDC ke Jirang constituency u bat Sostani Sotun bat kesenjuk ke Dobashnong Bernihat Syaka Sorkar Meghalaya bandawa ban Shnaya ke Jakarta Inyut Hakatan. Hakajing Raki ya ke Srilung Kuasnem jong ka Quit India Movement u Vice President M. Venkaya Naidu bat u Menteri Rang Badu Narendra Modi kilapen ken mau ya usenyang bagi no ya le light lu jong kari kilano hakajing le persya ya ke Sorkar Paring. Hakajing kren u Vice President ulong bakane kasgi Quit India Movement kapen ken mau ya ki priu bakajing tali ke de ka wei na ki bor ka baklan bha bante song ya kari. But Menteri Rang Badu Narendra Modi pat ulapen ken mau biang ya ki tu ki priu ki bele shimbanta hakaban pa mikno ya ki pareng baro nari India hakaba hapo ka jinga lam cha Mahatma Gandhi ke jinga kun ban pinyo e ke jing lai lu ya ka ri India kala nang klein. Mizoram ke jinga lang jong ki he ki han ban wengi ke jinga ka Japur bat ka Assam bat ban wanra ya ka sukasan ha ki jaka khapun kalalong ha aizol hnin kasngi ha ka ba baro artli ki sarkar ke la menjur ban shimi ke lat ban wengno ya ki jinga ka ja. Menteri Kampo Iyeng ke Mizoram ulal cham liana bat Menteri yada khaput ke Assam u Atul Bora ke la shimi ka rai ba ya ke jinga lang ka ban penlong ha Guwahati ha ubna Risau ha ka ba nyatai sanibha ha lord ki mat jing e ba jingkam kenti ya ki jaka ke jing tho bala penmi ko ong ba ki Deputy Commissioner jong ki district badon ha khapun kenya kando la kumnu shisen ha ki arbana banyada na ki nu ki jingja ba snusi ha ki thain khapun ki artli ki chala ki la menjuru ba ka rap ka riang bat ka ri jingri ha ki ni ki jaka khapun kan long hi kum ba chu long klem jing penthun. Vice President M. Venkaya Naidu nin kesngi ula kentu ya kinong trei ki badai haka kampen benapat ba bakin pentip biang por sya ki beriu syapang ki rukam trei kam jong ke sorkar bat ki jing sedang kam thengmai da ka ba pendon kam da ka ktin jong kita hi ki beriu. Unaidu ula ong balada pentip ya ki beriu da ka ktin jong ki hi syapang ki skim beper kan kampen syai bat pensung tu bha ya kita ki skim ki rukam pentrei ya ki bat kanuan ra ru ya ki jing khu jing suba ha ki jing pentrei kam bat ka khen ka dia. Venkaya Naidu ula ong ya kane ha ki jing lang jong ki officer ke Indian Information Service jong ka kenhun jong ka snem arhajar khat phra bat arhajar khat khandai ka bralong ha New Delhi. Ulo omru baka jingla ban penya chaplang ya ki kam ka shong e ha ka jinga don benta jong ki briu bat kumta ka jing ajing tip ka don ka benta ka bakraw ha ka ban wanra ka jing roi bat ka jing kiu chaplang ha ka ri. Yaka Ashura i Muharram la rakhi ha ki benta ba pher jong ka ri nan ka sngi da ka jing i shongkun. Ha Meghalaya ru la rakhi ya ka ni ka jing le nyam da ka jing shongkun bat jing kentang. Ka Muharram kadai ka tamasa le niam jong bra banin kong katkum ka kalendar jong ka niam Islam. Menteri Rangba Konrad Sangma ula ai kublei ki breu hakan ka sngi ba kerpang ba ublei unang the kerhai ki jingker ku hangi iwei pa iwei. Kene kadai ko All India Radio Shillong ka bawan lam shapi ya ka kubor. MLA ubalong ru MDC ke Jirang constituency uba Sostani Sotun Balasan Ranlang da Additional Deputy Commissioner Karibhoi District uba MB Tongper lambat kinuyalam kasinjuk ki Dobashnong Bernihat hanin kasngi kilalet jurip iki artli ki jaka baki patba ki juthe bat bread iki nyut bat ki jaklia bat kila binyau halor ke jingle santan jong ki patba ki bum tipshu ban pinne ya ke jingle khoi. Kini ki atli ki jaka ki dei kawai ke baharut surak National Highway ke bahanriu bat kawai pat ha ke jaka bajupen long yo shisen shita yo ke ba habernihat ha ke bala shem bala shulum thup yakinyun ki jabo bat ki jaklia.
UMLA rangkat ba kasinjuk ki lapentem ba kilatho sa kasorkar ba dawa banshna ya ka jaka thenyut ka babyang namar ka jingbret ba the pathari ki jabo bet ki nyut ki nye ka kta ya ka jingko jingkhya jung khun banrew ba ya ka maryang ru kumju Meghalaya Legislative Assembly Committee for Empowerment of Women Hnin Khasi kalapatha ekatanat social welfare ban pen baki hinrew mut ki khna ki blayo ban pelait na kaying rimpu bagan jong noyalam ke BJP u Bernard Marak ha West Garo Hills ki yo ya ka jingada ka papyang Hakaju kapor ka komite kale krenru halor kamat ka bedai pat ka ching ai bailot ksan ya ka kami jong ki arnut ki khna rit ki balasha penyap dangshen hanongra bat ka wai pat ka long halo ki ching sha penyap ki arnut ki long kami ha ka bai ki met jong ki lalam na ka surok ba ha East Giant Hills Kum shibinta jong kajia ko pen itanat bat pen ipu ipieng ye ki dong jong kishnong baper ko office jong ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District kala play ya ko online voting na ka benta kajia ko nado ka pratarik menta ubnai kanang baki breu kila ban vote da ka balet shaka website www.beautyshillong.com Karai na kabanta ki dong ki bejob kan long lengba ka jingnyo ya ki online vote bat ka jing bisha da ka kan hun ki riu shampang. Nalar ka busket best locality ki breu ki na ban vote na kabanta ka jingro bat airong airup ba itan na tam baladro ha ki rut surok bat ki kan ro shnong. Menteri Rang Badu Narendra Modi ulawer ki priyo bakin sam ki jing perkhan baching aju mut jomki nakabanta ka program man ki baat joknu kabanwan nak All India Radio hak arpo pratarik menta ubnai ki priyo ki la banle ekane da ka bapha ki jing aju mut jomki ne kanu ki jing perkhan hak namo app lane ka Microsoft Open Forum lane da ka bapun klamdan kam siopisa ha u number iwe pra not iwe nyo pra not but ban record ru ya ukurwo bakin pha sha Menteri Rang Badu hakaktin Hindi lane English but ka line jong ka phone kan kut haduk arpo santarik menta unailar ki breu ki la ru ban ai da ka miss call ha u number iwe khandai RR but boot ya ka link kumbalapha hak SMS Meghalaya sang pau arngut ki breu ki layot maya ki jingpan COVID-19 hinnen kasi bat da ki ne ki jingdon ki breu badang shitom kalong hnreu spa hnyo pau hnreu ngut bat ki don ru hnreu pau arngut ki balakoy Hakaju kapor ha India la de ban ai palat aspa hnreu klur pra pau pra laktali ki dawai tika hadu menta hapo ka nationwide vaccination drive Hapo kani ka jo kapor kila donru khat 8,000 news pa san phawe ngut ki breu ki badang yot ma ya ki jingpan COVID-19 hakari Meghalaya Talent Search Organization MTSO kan sapenlong ya ka talent hunt show kabenta ka basan bat ka final kan long haka khatwe tarik ubna rumpang arajar arpolai habakren haka jialang bat kino tho kubor ka secretary jong ka MTSO ka merista la pengro kala pentem bayakane ka ransan jingyakop in penlong offline bat ka audition kan sedang nadu ka pratarik ubna risau ka quarter final kan long haka khata tarik unaiwing bat ka semi final haka khatsau tarik ukalalan kot arajar arpolai Ya ka online registration laban le lengba ka Google but ya ki form na kabenta ka audition laban yo na ka MTSO YouTube channel MTSO Facebook page but Meghalaya's Got Talent Facebook page na do basdang unailur hado ka laipo tarik unailur arhajar arpawar kapto ko kubor kalakut na All India Radio Shillong